Ka Commissioner of Food Safety ka Sorkar Jylla ka kong RM Kurba menta ka pratarik jeliu arhaja arpaulai kala penjeri da ka hukum ban khang persya ban Wanrah Dohkha Nabar Jylla hapok khatsan singi Hadien balalap bagi Dohkha ba Wanrah Nabar Jylla lashu Injek da ka dawai Formalin ban lai nagajing puut bat ka ban kata apat ya gajing kot jingkia Kiba bam yaka haka hukum lamaham baki bayale persya kingat haka kuna ka bashi paulak ringkat ka syak set Phatok hanyo Snem. Ka Commissioner ka Food and Safety ka laong bah ka jingle ya ka tes jong ki sapau teli ki Dohkha lalap lai pau teli ki bala Injek da ka dawai Formalin kat kum ka analysis report jong ka Assistant Food Analyst jong ka Sorkar Jylla haka handriu tarik jeliu. La penjari ya kini ka hukum kat kum ka kendon jong ka Food Safety and Standard Act 2006 ka ba mana banbu kenton khayi bat di ya ki Dohkha ba Wanrah na Nabar ka Jylla namar bakan bu jingma ya ka jingkot jingkhia jong ki brio.